Te ka baning kong hakane ka janmit jong ka sngi ka pamenta ngangu yu ublei ubala don ringkat ubala ri ubala sumar yanga ba yang ilang baro bat ngangu yu ublei ubala play ka lat yanga bangan yo ban kren ka khubor na ka tin ka jong blei hakane ka janmit ka pamenta lemba ka media channel jong i pastor bangai khublei ru ye pi baro ki parlok ki prabangeng ki baju ki baju pej ki baju skotenat ban sngap lene ban pej ya gani ke channel jong i pastor bang ai khubli pi baro ha ke kerteng ga bathyang tam ga jong try ubolong nong pen em ban nong sis pa jong i bang ai khubli ru i pastor i bala ai sngo bhai bala sha sngo bhai nga bangan kren ha gani ka channel ga jong i lamba gani ka media channel ga jong i ka ba i ju pen mi sipun ki ba i kren bakalong ga jingger khu la long ga jing hikai la long ko nong benta ka long ga jingger khu yangi te gani ga jan miet ka ba menta parlok baro nga ai khublei phi ki tu ki ba shong ha yeng na do ki keme ki kpa ki parasam la kan thei ba chenrang ha ka kerteng ga ba thiang tam ga jong tra jesu banganget bagani ka khubor ha ga janmit ka ba menta kan long ga jingger khu yanga ba ye philang baro ngamdon khubor ka wei pat ha ka por ka ba menta bangan pen sngo se phi henry ga don lamba ga tin ga jong blei ga bangan sayo ban puli ha ka por menta na ga gospel ka kum yo anis ka long ga ba nyo na ga de khot ka ba ningkong ka ba ong kum ni wat bishar ba an bishar phi na badai kaching bishar ba phi bishar an bishar phi badai kaching theu ba phi theu an theu pat ye phi bat kum jo ngan shem ngan puli ha kan ga por manta na ga sithi ga jong apostol paul sikinong room kalanong ka ba ar ka khot ngan shem na ga baningkong ka kentin ka ba ong kum ni ka sithi ga jong paul apostol sikinong room kalanong kabaar kad khat na kabaning kong kabaong kumni na ba kumta milong uba klem jingkren san a ubriu la milong uei ru uba bishar namar ha kata hi ha kaba me bishar yawai pat me pen rem yalade namar ba me uba bishar me yaile ya kita ki ju ki ai ru kani ka deka ktin ka jong oblei ka banga kwa ba wan lam ha kani ka por ka ba menta ka phang pedeng jong kani ka khobor ka long ba kum ki khun jong oblei ba kam dei yangi ban bishar ya ki wei pat namar balei banga kwa banga non bang wan lam sa phi kani ka khobor ha kani ka janmit ka ba menta namar bangi kum ki briu bonsen ngikum pet khmat ngikum bishar ki wei pat da ka bangi klem da theu swai lade da ka bangi mut ba ka jing perkhat ka jongi ka bangi snow halade bangi la snow ila bianglut na ka daw ka penlong yangi ka bangin kum bishar lani kum theu ya ki wei pat ban kum pet ya ki wei pat henre ngi kan mau ka tin ka jong trai jesu habau dang don ha ka perthei ula hikai ki sanran ki jong u ong bangim dei ban bishar ya ki wei ngim dei ban bishar ya kita ki parlok ki jongi ngim dei ban pet ya kita ki wei ka baning kong ka bo jesu kedau lemba da pipule ter the gospel jong u yo anis kal nong ka bahnyau ka dekhot na ka tu ka ba ngal apuli ha phi ter sharum pensem bo jesu ong ha shwai ka bangin bishar ki wei ka badon kambing bangin pen khoj shwai u khung u badon ha khmat jongi bangin yo i bha pat ban pen khoj ya u thiat jong ki wei ka ba theu hang nei ka ba mut kum ki khun jong ublei ka bangi dang long hi kum ki briu ha ka perthei ka bang kam bet yangi bangin bishar ya ki wei pat na bangi ru ngim la ban biang u apostol paul u ong ha ka sithi ka jong u skinong romi ki prabangej haginong room ba bangi long uei ubangi la ban bishar ya ki wei pat namarda kata ka bangi bishar ya kita ki wei la bishar penrempat yangi namar balai namar bangi habangi kren ya ki wei la diru ngim pala ban lain ngaken mau ya ka wei ka ktin ka jong ublei ka bla thoru esaya nang itu lupa bangin puli hakani ka por shapi ya kan ka ktin ka bla thoru ni nang itu lupa ba kraw jong ublei kaba phila ban shem naga kitab Isaiah kaba saupulai ka dekhot na kaba arpusan ka kentin kaba ongkum ni
nga mangahi nga long uta bapendam no ye kecing ringkang jong me na ke bentai la dehi ban ngan om ken mau ye ki pop jong me kani ke bentang ken mau habangi kren ye kani ke phang ka ktin ke jong ble hang ne ke batai yangi kai thu yangi bo ble hi dala di ula kren hau khon ben riu lamba ka sintor jong Isaya ki khon Israel banganga long uta uba pendam no ye ki ringkang jong me ke bamut uba klet no uba map no ye ki pop jongi tika ke banga kwa ban ong hang ne haba uni ublei ubala penem yangi ublei ubala phai ukhon jong usha ka perthei ula kren dala ka jong ka ktin dakala ka jong ka sentur hau nong yethu lupa bakrau hau Isaya ban kren ha kita ki prabanget ha kita ki khon Israel ha ka tu ka spasnem ka jarsnem ka bamenshwa ba ublei ulong uta uba pendam no uba kloy ben pendam no ya ka pop ya ka jingrengkang ki jongi ngiken mau bangi pulin ka juk ka kitab jong chronicle kal nong ka ba henyau ka dekhot ka ba khat sau ter hang tu bleu ong balada ki breu jongai ki bala khot da ka kerteng jonga ken penrit yalde ken phai no na kalenti bomman jongki bat ken kela ka mut ken wad ka khamat jonga kumta te ngan sngo na beneng ngan pen khia ya kari jongki hakani ka benta ka don ke prabngi be ka banga kwa ban wan lam phi ba bun sen ngi kum ki kristan habangi yen haki jaka ke bakentang ka balong ka pulpit ngi kum penlong ya ka kum ka jaka bishar ki we habangi yen na pulpit jong ka bakentang ka duan ka bakentang ka banginget bo men sem jong ble don hangta ngi snow bangi long kita ki ba khot hado kata ngi snow bangim de shu ki breu tang ngi snow bangi la long ki bla bianglut henry ke ka bang ko ban ong galong bangi de ban ken mau ni ka we bo utrai jong Jesus Christ sya yangi bangin long kita ki nong bishar ki we na ba nong bishar jungi dei tang pa ba beneng ubalong ublei u Jesu hi dala de lo ong ki senran bangim dei ban bishar ya ki we hagatu ka bentash ngan pule phi ka benta ka ba sharum ka ba Jesu ong bangim dei ban bishar namada ka bangi bishar ki we on bishar pat yangi hagani ka dekot ngi shem ya ka chung hikai ka ba krau ka ba Jesu ong bada ka ta ka bangi bishar ki we on bishar pat yangi ka mo la damenta ha ka chung im ka jongi kum ki breu la ngi la kum bishar ya we da ka chung duna ka jong u ka chung telot ka chung swai ka jong u utrai ka ta on pendon kampat hangi hak ka sngi jong ka chung bishar ka jong u ka sngi ka ba khadu teng ngi bon sen ki breu ngi snow bang nadu bangila kala ke bamut ngi snow bangila biang bangim le pop show hawai kita yoro utrai ha bangila ban long kumta henry bangin ong bangin long ki ba biang ngimla ban long namar baka ketu ke benta ka banga pulih pimentan naga shithi ke jong apostle Paul shakinong kinong room ka ba ar ka lenong ka dekot ngin shimi pi ngan pulih pi sha ngan pulih pi ka ba ar pulai ko ong kumni namar baro kila le pop bat kila do le no ye ka burom ka jong ublei ka bamut baro ngi dei kila le pop bat ngi la do le no ka burom ka jong ublei ka ni ka jing im ka bangi im menta ka ni ka jing ya lunti ka bangi yo ban yat menta kum ki kristan ka dei ka jing ai ka jong ublei lembau khon jong u Jesus Christ la dom dei ka jing ai ka jong ublei ka mut ngim la ban long kum ni kum bangi long menta pra bangi be nganget ba ma don nap deng jong pi le se ki bang don ha ka ki ba long ke nong bisari ki wei pat ye ke pramarjan jong pi nganget badala pi pai ka ktin ka jong ublei ka ktin ka jong ublei utrai Jesu uta uba ula ai ye ka jing pen ma yangi ukhang persha bangan bisar ki we katau kalong hagani ka benta bang mangi kum ki breu ngimla ban biang pikan mau ye ka jing kali jong ki senran kat no sen ko trai ngin map yak ka jingle baman jong ki breu ha ka shisngi utrai ong henyau pau henyau sin Henyau po map ha ka shisngi lada ki breu ki krem persha yangi ka katheu ba utrai Ukraine ye kata khatu phimut ba Ukraine namar ba ki breu ki labiang bakim dunashu bakim laptop shu kim kren ben shu kim pej mat yong shu ki wai utrai Ukraine nama utip scam bangi kum ki breu ngi don sibon ke jinduna utip scam ngi pe yo Simon Petros ulong ba shirhem uba kloye uba kluj uba long uba bitar ba uba shirhem ba kalalau henry hakaba kum ubreu pat udon ke jinduna piket mau wong ko try la kini baroken no eme ken len no eme henry ngate try nganam len no satya eme ngikan mau kata ke kentien ke bau Jesu bat u Petros haba Ukraine kata u Jesu ong u Petros ompat reus airlinesin men len yanga kata ke bat theu ba mangi long tangki breu pra bangebe balei bangin bishar ki we haka jaka ka bangin bishar
kadon kam bengi bangin let selok haka jaka bangin ngin kadau kti ki we kadon kam bengi ban duai na banta jongki kadon kam bengi ban heshambat ki ban pelong sin duai ki haka jaka ka bangin su bisar be ki kamtam ha bangi jeng haka jaka ba kentang jong ble ka ying mene ki pulpit kadon kam bengi ban duai na ka pulpit na banta jongki tu ki badang telot haga jinget lada ong ga ktin ga jong ble bangi dei ban long ki ba khlan ha ki ba telot ngide ban long ga jing khlan ha ki ba telot lada mangama phi ngisngo bangila long ngi bangla yo ka jing pen em habangila yo ka jing pen em la de bangila kamel de bangi de khon jong ble lada ngidang bisar ki we pat ka thau bangi dang duna sibon pra be ka pen I bangim pat ngim pat ngam ni ka ktin ga jong ble ka ktin ga jong ble kam sha dala le ru ban bisar pi iu jisu kren naduk apor bodang don ki senran ki jong u ringkat ki senran ki jong u ha perthei ula hukum lani ula batai ula hikai ki senran ki jong u bang ngim dei bak phi kum ki nong put phim dei ban bisar kum ki para briu ya ki we pat bangim la ban piang mo u kai ki babun ha tu ka daki hajar ngut ki babut yu bangim dei ban bisar namar ngimlong ki babiang ala dang ngila long ki babiang ladang ngila tip bangila long kita ki bela biang da sisa kata kaba ngidei ban ong ya roi utrai na bangi ngila long ki babiang henrei pra bangi be kat bangi dang im ha kan ka do ngimla ban long ki babiang ladang ngila long ki babiang kam don kam ngi ban pan map haduka ban ngin pan map haduka nyau phau nyu sin ha ki sisngi kam don kam ne ki brio ken map nyau phau nyu sin ki parlok ki jongki henrei dei na mar bangi ngim long ki babiang uji su ong bangi don kam ban ya map parlok lada ki wei ki kren yang ikat baki kren henry ngin map nam ta jongki ngin tuai nam ta jongki henry ga basngosi kalong bangi ngi em ha ga sngi ka bangi ngi em ha ga ta ga jung em ka ba ngi sngo piang halade ka jung em ka ba kata ga jing tip lem imat kalayap imat kata ga jing tip lem ga jongi si para bengej si parlok si prajor pramarjan prasnong prathau si yin si sem kalayap no kala dono nangi dena ta kadau ka penlong kan ka donut ka jungi ban sniu ban sniu habak ni penlong ka donut jungi ban sniu om tangata habak kala penlong ka donut jungi ban sniu ka penlong ringi bangin snow biang yela de bat habak kala penlong ngi bangin snow biang yela de ka penlong ngi ban pet yaki wei ban thau yaki wei rekan mau pra bangi be ka ktin ka jong trai ka ong bangim dei ban bisar yaki wei ba om de bangin thau yaki ta ki wei la ong hang ni ba da kata ka jing thau ka bangi thau yaki wei an thau pat hangi ong ka tin ka jong tra pe phin puli to ko de khat ka balai ha la ong hang to balai ru ba men khmi ya utngiat uba ha ka khmat uparlok jong me re mem sngo ya ka khung ka ba ha ka khmat jong me kata ka ba don kam balai bangin kedau ka kti ga jongi ka wei shaki wei pat ka bakani ka lai tli ka kti ka kedau yangi pra bangin be kani ka por ka bangi em ga ka por ka ba hadu kata ngaken tu ki parlok ki ba cholong ki nong hikai la ka long ha ka Sunday school la ka long ha jing sang samla la ka long ha ka no ka bentar ki bla chu yeng na ka chaka ka bakentang ka jong blai ngaken tu ya phi ki parlok ki bla tip yo blai ki bar ban sakrio try ngong haswa bangin sim kanu ka jing bisar ki wei to ngin da duai to ngin da kala ka bamut yo ba kata ka bangi bisar ki wei kan bisar ngi kan mau ka ktin ka baong balada ka wei ka men sim ba kodor kan poi sa ka jing kala ka bamut ki angel ha beneng kan sat kemen perkhat ma phi lada ka wei ka men sim ka ba kodor kan yo ka jing penem kan yo ka jing kala ka bamut na ka benta jong phi ki ba jo yeng ban hikai kan long ka jing kemen ha beneng bat ki angel kan kemen ke sat kemen te henry lada kata ka men sim lada ka wei ka men sim ka ba kodor kan long ka jing thot no na benta jong phi kata ka dei ka ma phi ya ban ai jing khen ne kmat jong ble na ban ngim dei ban long ka jing thot ya ki wei nge kan ma bo jisu ong ki sanran ka jong u ban ngim dei ban pen thot ya ki wei ngim dei ban long ka jing thot ya ki wei pra bang be ngim dei ban bisar ngim dei ban theu ya ki wei na mar bangi la dei ngim pala ban biang ngim pala ban biang perkhat ma phi menta lada manga yo I tang ye ki wei lada hakman jonga dap kata ka khung ka bamut ka chaklia ka jabo ka badon hakman jonga kumno te mangan yo I pa bangan yarap ban pen khoj ye jong parlok jonga
Kabadon kam hi gneng kong ga bang hapan pen khoi ba shoi la de. Ya khmat jonga khnang bangan yo i ko bong Jisu. Pen khoi shoi yo khung ban khmat jong me khnang men yo i ba ban pen khoi yo thiat. Na khmat jong parlok jong me. Pra bang be. Kene ga ktien ka jing hikai ka long ga ba kodor. Ka bangim dei ban bishar. Haga bau pol uong hang ni. Uong yaki prabangai hanong room. Naba kumta milong uba klem jingkren ksan a ubriu. La milong ue ru. Me uba bishar. Namar ha katahi. Ha ba me bishar ue pat. Me penrem yalade. Namar ba me uba bishar. Me yai le kita ki ru. Kicu umut. Ladang ngi yilong kita ki ba bishar ki ue. Ngilong hi hakata ga jik penrem hilade nabau ketin jong blay alkan kayo ngayo i bakat ni kamdei ka ta ka jing hikai ka basdang menta ngipet ka history mo habang ngipet ka ketin ka jong blay ngayo i bau Jisu la kren ningkong yaki sanran jong hadian jong Jisu upol ukren yaki prabenget haka balang ka jong blay harum kadhaw kalong bangi ngilong ki briu Compare ayu prabangit beit bar kito ki briu haka spasnem jaka por jaki apostol bahkan ka por ke jungi manta ngilong kumju manta kabadon kam kalong bangin imru kum baki im kito ki rukhoj mensua bangin duai na banta kita ki batalot bangin duai na banta ki mensim ki bakodor to ai prabangit beit bangin long kita ki briu ki bangin yet bahai lade bahabang ila ban yet ila de bangin duai na banta jong ki batlot habang yo i ki parlok jongi ki bagi telot bagi or ki hap ki sentut nyimdei ban rekeben nyimdei ban kin shi yaki hanrai ka badon kami kum ki khun jong ble ban lej hajan jong ki ban selok yaki ban pen empat ya ka mensim jong ki al dan ngila long ki nong pen em ya ka mensim jong ki prabangit ki jongi iki parlok ki jongi ka no tam ka jing kemen kan long habneng Henry ladang ngila long pen ban kinong rekeben kinong kirain kinong bisar kinong peit mat dong yaki we pat kala ka bamut yo bakat jing bisar ka jong ublay kan wan kan hap halon jongi namar nong bisar udu itang ublay namang hidiki khun jong ublay unong bisar ka kam jongi ka bangi rung sapo ka jing wan sapo ka jing mi sabar jongi de itang ublay day manuru kam don ublay klem ai ka bor hangi bangin long kinong bisar nandu ka por ka per eden ublay klem ai ka bor yo adam ban long unong bisar klem ai unong sumar ya ka per eden ulong sumar uklem ai ka rai hau adam nangipet ya ka ktin ka jong blay kinong itu lupa ter iki balai ya kit ya kam ka jong blay kim shimla don kata ka jing bisar penrem yano Henry ki it ban shakri ya blay but ki it banya duai lang na banta jong ki wei prabangit beit dakan ni ka ktin ka banga kwa ban wan lam hapdeng jong pi kalong ka jing hikai tongin nom bisar ki wei tongim nom bisar ki parlok ki jongi tongim nom bisar ki jong duna jong ki Henry tongin ya rap yaki tongin ya rap ban pen em ni ka men sim ka bakodor tongin ya rap ban hikai yaki bat kimpat yo ka jong hikai habangila sngotu angila puli ka ktin ka jong blay tongin ai bangki kata ka jing tip hangi yaki weru kumbaong Jisu bangin pen sai ka jing sai jongi sya ka perthei kanang makita ki breu kan yo mat lem ka jing pen em lada manga ma phi ki ba tip yo blay lada ngila su em sngi langi su mit tang ban bisar ki wei kan mau ba ka jing bisar ka ba khadru ka jong blay kan don haga jing em ga jongi bangi haban jeng marwai ha khat ka sngi bisar jong trai ngim la ban light nakat ni prabangai be namar ka daw tongin kalet no e ka jing snow la ela de ka jing snow biang ela de ka jing snow pura ela de na ba ka ktin ga jong blay pol wong baro kila le pop ba kila do na e ka borom ga jong blay baro ngilong ki ba pop prabangai be ka badon kam ngi ka long tang bangin duai namar bada ka jing bisar ka bangi bisar ki we ka penlong ngi ba ngin baki ka pelong ngi bangin long kinong sun ya ki we pat prabangi bi nakata daw to ngin nom bisar ki perlok ki jongi hendengin ai men sim ki da ka bakin tu kan pham ngin ai men sim ki da ka bangi duai lang bat ki ngin sem ki ngin mat ya ka jing ka jong ki ngin kendu bat ki ngin kren ngin pleu jumut ya ka ka baki duna ya ka ka baki telot ngin long ka jing klain nam ta jong ki batlot om banginang pentelot iki men sim bakodor om banginang bisar ki om bangin rakhi ben ki jong bamla jong ki hendengin ai men sim ki habang yo i baki or baki hap ngin klepat yaki ngin ya lampat yaki sekcap jong ding
ding na Calvary kata kabadon kam yangi kum ki khon jong blai kum ki khon jong blai ki jong pen em kabadon kam yangi kalong bangin yai duai parlok bangin nom bisar ki parlok andai bangin duai bangin yai selok berki bangin yarap yaki batrot pat ngai bo trayo ban kerku tanggan ke ketien ke bakin dia ka jong penkan mau ke ketien ke jong blai ai bo blai men sim jong trai tre borba apdeng jongi bangin don no e ka men sim jong ke jing kitlem na benta ki wei om ye ka men sim jong ke jing kedokti bangin don ke men sim jong jing duai lam na benta jong ki wei bangin ai bo men sim jong blai tre hangi bangin penlong ke pulpit ka jaka ka bakentang ka jing duai ba ka jing ai men sim ki wei om ka jing pendu jing kermen om bangin penlong ka jing bisar hai mani henry ai bangin long kita kinoy selok kinoy te ya ka ketien ka jong blai tongin nam bisar na ba on bisar pat yangi da ka bangi bisar ki wei utrai un sapen hap hangi ha jing bisar no bisar jing dei tang blai ka hop bat ka pop dei tang blai bala ban bisar ka dujok bat ka beneng dei tang mau bala ban ai ha ka kitab jing pen pau ka ba ar fu ar ka lenong nangi puli ka khot ka ba khara hang tu ong hak mi ngawan kloi ka nong jong akan don lem ban nga ban ai nong hawei pe wei kat kum balong ka jing le ka jong u ka ba mo dei tang mau u bala ban ai bai nong yangi mangi ki bre ngim don hok ban ai bai nong ki wei tang u blai bala ban ai bai nong la rangi trei pop u blai ai ka bai nong jong ka pop la rangi la trei ka kam da ka jing khoi man sem da ka hok u blai ai yangi ka bai nong ya ka bangin yo shong ba u juno ma ka kat ka borom sem ka jong hagat ka ri ka bu chi su ong bangangan leit no ban pen kre epi ba dang la de ban kre epi ka jaka ngan sa wan pat ban sim ti epi halade ai bu tra yo ban ai ka men sem hangi bangin la ban ye i di ke parlok bangin la ban wa di ke men sim om bangin pendu ke men sim om bangin bisar ki wei andre bangin yit ya ka don jongi bangin duai na banta jong ki wei ru bangin long kita ki be te ki be slok ki ba ai men sim ya ki be dukha men sim ya ki ba telot bangin long ki ban penjan ki sak chat jong ding na Calvary trayo ban ker khu tang ni ketien ke ba kendiat na banta ka burom chu amen